Nagabenta ki KHUBOR baman kasni Paidbah subscribe ya u Antor News. Hublay pi baro kinikilong ki KHUBOR bamenta kasni. Syok ki briu ya uwe Pulit SI u balatip kerteng kumuram after ha kasni ningkong ha kapor ba udang net ban pelat ya kajengtheng kali ba kinong senran jang u. Ka video ka bala sapriang ha ka bakatu kat ningut ki briu kila kura berkenjat yu sub inspector SI jang ka UP. Tani ka jingjia kalajia hapan wari hama hoba ha kapor ba ki briu kidang yaki namar uwe u khna obrang khatlai snem ula sha tenra da ka bos ha do ba unda khlat no. Layathu ba ya uni ukhna ula sha tenra ha kapor ba udang mit phai shaying. Shushu layathu ba ki bahaying ringkat bat ki Paidbah kila letra ya kamet jang utei ukhna hapdeng surok ban persha ya ka jingnya akali kulmar jang ki nongnya bas. Ki Pulit mars nyo jengtip syapang ka jengtheng kali u SI ram avatar kila poi sya katei ka jaka ringkat bat ki Pulit shinrang jang u ban pelat ya ka jengtheng jong ka kali. Ndoi ki Paidbah kila syok ya ki layathu ru balangut ki Pulit kila yok ban petno na katei ka jaka. Hadin balayo jengtip usop divisional magistrate SDM but u deputy superintendent of police DSP jong katei ka jaka kila let sya katei ka jaka ban penjai jai ya ki Paidbah. Layathu ru ba yu ram after lara no sya hospital kabajan ban pha sumar ya u.